Ka kynhun jong ki shipai ba la shong thait kaba tip kum ka Hynñiewtrep Meghalaya Ex-Services League, ha ka 17 tarik Jymmang ki la pynthymmai bad pynskhem ïa ki nongkitkam ka Ri Bhoi Unit na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2025 haduh 2028. Ïa ka jingïalang pynskhem ïa ki nongïalam jong ka kynhun ki shipai ba la shong thait la pynlong ha Auditorium Hall ha Marngar ha ka jingïadon lang ki bahaïing hasem jong ki shipai kiba la khlad. Ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka Hynñiewtrep Meghalaya Ex-Services League Ri Bhoi Unit la wan ban pynskhem da u Bah S Imlieh bad Bah B Marchiang, kiba dei ki nongïalam ka Hynñiewtrep Meghalaya Ex-Services League Central Body. Katto katne ki nongkitkam ba hakhmat jong ka Hynñiewtrep Meghalaya Ex-Services League Ri Bhoi Unit ki long u Bah S Thangkhiew kum u President, u Bah Niren Pambah kum u General Secretary, nalor kiwei kiwei. Hynrei teng teng kine ki para ex-servicemen jong ngi ki ong, thait ban leit, thait ban leit bai. Kata ka long ka jingjaituh, ka jingjaituh na lade ka pynlong ïa lade. Nga sngewbha. Shibun lah ki grant kiba i Bah Buang in sa batai sngap ha. Kiba ki hok kiba ki dei ban ïoh. Bad kane ka jong ngi mynta ngi don shibun, shibun ki ex-servicemen kiba ngi donkam. Dang ha kine ki taïew kiba la dep nga donkam ex-servicemen hangtei hapoh airport, saw ki ex-servicemen ruh kim ïatrei ba dei trei, ynda kumno. Kata kawei. Ïa kaba kham kongsan ka long ba ïa kine kiba dang shu wan shong thait kum ïa nga kum ïa ngi kiba la heh kata lei, lada ki kwah kam ba ym ïoh shuh. Namar ka por ka la bai. Hynrei ïa kine kiba dang shu wan sngewbha wan sha kane ka miet jong ka league ka jong ngi khnang ba ngi lah ban batai ïa ki ba kumno ki dei ban leh. Shibun ki jingmyntoi kiba ïadei ha ka bynta jong ngi ki ex-servicemen kaba ka central government ka la map. Jied ha kine ki bnai February la bakla. Te ka West ka la dep arsien. Te mynta ka dei ka pali jong ka Bhoi, ka Ri Bhoi ka la dep. Bad nga nga kitbok kitwiang ïa phi ki nongïalam, wat la phi dei kiba rim ruh, hynrei phi la shah jied biang lyngba ka bor jong u paidbah. Bad phi dei ba sngewthuh haba u paidbah u jied ïa phi, phi dei ban long ki briew kiba kylluid ka mynsiem, kiba riewspah ka mynsiem. Ym ba bun ka spah ka synduk. Hynrei ka mynsiem lada ka riewspah, phi pynlut ïa ka por ka samoi, ka bor ka jong phi na ka bynta ki longkmie, na ka bynta ki ex-servicemen ki bym tip ei ei, kiba dang sahdien. Haba ngi don ha kano kano ka seng ka kynhun jong ka imlang ka sahlang, ngim dei ban ong ba ka seng kaba tang para babiang. Ngi form ïa ki unit, ngi form ïa ka seng khnang ban ïarap ïa kiba tlot. Ym ban ïa trei tang para map, para ba ïa biang. Na kane ka daw ngi donkam ïa ki paralok kiba la shong thait naduh ki Army, Air Force bad Navy, ki widow ba la khlad u lok bad ki dependent kum ki khun, ki kynthei mo, ki bym don shuh u kpa lane ka kmie. Dang bun kiei kiei ka sorkar ka mang bad ka ai na ka bynta ka jong phi. Na kata ka daw ngi donkam ha ka seng ïa ka im ka ïap. Haba khlad kit khot ruh ïa shim bynta. Bad haba don kum kine ki jingïalang ki campaign, ki pynsngewthuh ïa kaei kaba phi phim tip bad ngin ïa samlang khnang kaei kaba nga ïoh ki myntoi iwei pa iwei longkmie ne ki ex-servicemen ruh ki dei ban ïoh. Lada ngim apply, kiwei pat ki ïoh hadien ngin kynnoh. Oh, ki ïoh tang kita ki jait briew, ki ïoh tang kita ki khai, kita ki jingmyntoi. Ngin ïarap ma surok, em. Duhai Blei Kynrad. Ngi dei ki briew, ka seng jong ngi, ki dei ki seng jong ka sipai kiba don ka discipline. Ngim dei ki pressure group. Ngin ïaid da ka lynti kaba jai jai. Bad step by step kaei ka hok ka jong ngi. Khlem pep ngi dei ban ïoh, ka don ka office Sainik Welfare bad ka Sainik Board kaba ïatreilang bad ki league na ka bynta ka jingmyntoi iwei pa iwei. Na kata ka daw ngim dei ban klet ba kane ka seng ngi dei ban join bad ngin ïatreilang ban ïa ithuh ban ïa burom lang khlem don u jait briew ba rit ne ba heh ba pdeng. Ngi long kajuh. Ha ka por ngi trei sipai ruh ngi ïa bam ha u juh u khiew. Ym ju don kita ki dkhar, ym ju don kita kiba heh kiba rit. Hynrei mynta la retire ruh ngi hap ban ïalong kawei, Hynñiewtrep, Hynñiewskum, naduh Ri Bhoi, Jaintia, West Khasi, East Khasi Hills, South West Khasi Hills. Ngi pynlum pynlang ïa phi khnang ba ngin ïa samlem ïa kaei kaei kaba donkam ka sorkar ban ai ïa phi. Hangne nga kwah ban pule katto katne ki grants, ki jingmyntoi na ka bynta ka jong phi ka jong nga, na ka por sha ka por ngi ïai bteng. Bad ha kane ka 24 tarik kan long ka general meeting ïa baroh hynñiew tylli ki district hapoh Umlyngka Laimer. Wat pep ban wan. Hynrei teng teng don ki para dkhot kiba shu rung ha ka seng ki ai ka donation, hynrei ha ka ïap ka im ki jngai. Ha ka meeting ki khlem ju kham poi. Kane kam dei kaba pynsngewtynnat ïa ki nongïalam jong ka unit ne ka central body. Ka long phi pyntlot ïa ki nongïalam ki jong phi kiba pynjit ïa phi. Baroh mynta phi ïa thap kti ba phi kmen. Hynrei hadien pat phim jan ban ïatreilang bad ki. Hynrei lada phi jan, ka ïahap bad kaba phi jied bad phi thap kti, phi ai ka bor bad phi pynslor ïa ki ba kan trei ïa ka hok ka jong phi. Hangne na ka bynta ngi kiba la retire, na ka bynta ar ngut ki khun ngi lah ban apply ïa ka CEA, Children's Education Allowance, class 1 haduh class 9, kaba dei 12,000 shi snem, ar ngut ki khun 24 ïa kiba pass. Kumba ong i President jong ka Ri Bhoi, kane ka merit grant na ka bynta ar ngut ki khun kynthei, 50,000 iwei, ar ngut ki khun kan long 1 lak. Ynda la dep ïathoh phi hap ban pynbiang ïa kine ki kot ki sla, ki document kiba donkam hapoh 180 sngi, ka mut hapoh 6 bnai. Lym kumta kin ym accept. Nangta ka don kane ka orphan grant. Orphan grant tang na ka bynta ki dependent, ki khun kynthei kiba ym pat ïathoh, unmarried daughter, kiba ym don shuh kpa, ym don shuh ka kmie, kiba la don ka publication hapoh document. Nalor ka pension kin ïoh man bnai, ka orphan grant 36,000 ha man la u snem ki dei ban ïoh. Na ka bynta ki ex-servicemen kiba resign ha ka por ba ki dang trei, 1 snem, 2 snem, 5 snem, 10 snem ki resign ïa ki problem kiba pher ba pher, kim dei ba ki ïeit jynjar lane ki phet. Kiba shu resign da ka burom bad mynjur ha ka department, kine ka don ka plenary grants. Ynda la dap 65 snem kin ïoh 48,000 shi snem. Bad lada jia kine ki khlad, ka lot lada ka don tang 40 snem ruh kan ïoh beit ïa ka 48,000 shi snem. Kaei kaba ngin leit ba ngi shakhmat, ba ngin ïa fight ba ngi ïa ki officer shajrong, ka dei ka kamram jong ka central body. Nga kit bok kit riang ïa phi, ki nongtreikam jong ka Ri Bhoi District ba phin ïa trei shitom. Kumba ong kane ka motto, ngin ïai shakri. To trei bha ïa ka kam ba la pynshet ha phi ba ngin ïoh ïa ka jingmyntoi iwei pa iwei ha ka por jong ka Ri Bhoi. Khublei shibun, khublei shibun, khublei kyrkhu ïa phi, ki nongtreikam jong ka Ri Bhoi bad baroh ïa ka unit Ri Bhoi, ngi ïai don ryngkat, khublei Trai ryngkat ha ka jingim jong phi. Khublei shibun, khublei shihajar.